Khubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ha kamit sngi tho ding jong katayo balalej kinong song snong jong kasnong umlingka oper shalong kilayo bat ya kawai ka breu ka balalej ban lumpisa be an ne kinong song snong bat bon ki bala ay ka pisa namar bakis ngosun ay bakalum ha ka kerteng jong kawai ka jakari khon swet ya ka balatip kum ka rilang children's home kabadan hanong silyang nongrim hanrei hadin balawa jingtip ka babnya la pentikna bagani ka breu ka dai ka basuthok baradin bala keli to okit bnya la lap baka kerteng jongka kadai ka Jasmine Sohtun nakasnong lomparing kajing sa priang jongkani ka khubor kalakta yi ki Haïing hasem bat kumjuru ya ka kur Sohtun bat kumta ki Haïing kilami syakmat ban keren AA halor ka Jasmine habaya keren bat kakong Margarita Sohtun kabasong basa halor lumparing kalayatho baga Jasmine kadai kabakilari yaka nado kapor bakadang don dang kumbakato ka nisngi bat lawanra anda kawai kabreo kabadai ka barjela kabajuan ban sumaria ikime jong ka Margarita balapen he pensan yaka hagani ka ying bat dai na katakadaw kisa Jait Sohtun yaka Hanrei habaga Jasmine kala he kala sedang penban ban le yaki kam ki ba pendo jingshania Haïing hasem bat kakong Margarita kala yetho ba Haïing kila persang kat bala ban penbet ya ka jingem jongka Hanrei kimla satya bat kadang yai peteng yaki kam Shukor jongka ban thok pisa na ying bat naki breuru kumjo kumta la shibnai menta kila be yaka na ying bat kala ong baka ying kasem kamdon jingkit Khlieh shu yaka Jasmine nado baki be yaka na ying bat kim syaru bakandang pendon kam yaka Jait ka kur Sohtun bat ka ying kasem ka panma bru na ka kur Sohtun halor ka jing ai Jait jongki ya ka Jasmine ngawan hangni nakane ka longying ngawan hangni namar ba mangaru ngadi naka Jait Sohtun tingyawan hangni banwan pensisa halor ka jing ai Jait Sohtun jong kata ka Jasmine te katkum ka jing yos ngau ba jing tip jong na kini ki Haïing hangni namar hangni Haïing ka nadu dang ret tat hadu mentang ka jing le yawan jong ka yat baik te ngawan hangni ban pensisa ba ka Jait Sohtun kawan kumno haka kumno ki kayo Jait Sohtun bat kane kawan penbut nam ya ka kur ka Jait jongi halor ka jingja ya ka baja hapo melka hakata ka jingli krong pisana kilongi longsem te nga nakaliang jongkane ka ying ka ba kisa hangne hapo lawan lumparing dobigat parmau ngayeng lingba na kasur jongki ngawan ong ne ba ka jing ai Jait Sohtun jongka bat baliu ki ai kin sabatai bahai kini bat ngapan map nakakur Sohtun nakane ka ying daka jing skoret ngapan map ba yakane ka briu kamdon hok ba kan ai Jait Sohtun tekin kampin sisa bah ki try hangne jong ka ying ngane thu ya pi ba menchua dang khna manga te imei iju sumar juwan koi ka temen ban sumar di imei te kadi ka dakhar te kasi barabor kasi sumari me da sumar kum tu kasi atu khana kan kasi ong ni phate phan myo khun chu ye me jungi te ka myo khun chu te ime yong ni ismu si kan ba de khun kan thei tang manga matoi hagen pat te ile kum no yong kan i yong ni le kum no kan ba te ka ong kata tum phakwa khun te ngapat hajing yos ngopum ta dang sa ying ibaret menchua te ong ni kwa khun ka ong kumta te ong nga kunrup no manga ken hajaka jing ibe ong ni nga kwa para phi nga kwa para nga ong hoi nga kwa para te nga ong ken ibe phin myo kun chu remi ngin chim noi mat wan ra no ka ine mo yang ibe khilum ba dei ken thei te da hadien pat te hadien lai sngin tu la wan ra ora itai khilung lu dei tang masun kha dang lai sngi kata ka khilung wanra aru hai jan sop iba jabo bha tengi wanra Haïing da wanra Haïing kum ta pat nga masin iya ta khilung ngala kaman iparu imdan Haïing ile Treh da le Treh papat de iwan Haïing wan pha yu i ne ka khilung dan hajing thia imut lum no ki jan imut mi no te haripat iyong kan iyong ngong pet sa pangam dan para pa ngamarui ngan le yu kan ngan chong Haïing
Ngan mano kan ngan dadan sa iwi para la jong te ngan chingan kan pangaru te hajing long khna te ipala pe yang aru isen ei ti yong ngating yo le benya pi ong em pa ke ei ka benta ka jong ha ngan ai benta lang ya ka ha jing i du ai nginya long be mat ka jo pa ngila sumar to la ya lai hun lang ba ro si ngila ya ri ngila ya sumar ha ngila pen he pen san ya ka ngila pen lang pen start tambah hadu tang kini hadu baki hadu ne uput pat bakal le lendat ingi kumne nis ngusi na kay yeng ngam tip re baba ye kini ki kam bathok pisa hoi hasnong ha thau ka si wan ong kibrio kon pan pisa kata nga baba nga ong be ye kitu kibrio kini ki banajan kon pan pisa kumta beli phi ai haba phila ya tip bakabrio ka balong kumtu beli phi ai yang awat ong re por ba phi ai pan na kata nga si ong be barabori kibrio ro baba ha ngam nga khampai perkhat bakan poi sha jingai pat baba kata ka jing pan pisa jongka ha ngan pe Haïing ime si tom ne ngan pe ngan budin ya ka na baba na do baka le si le kum tu ngila sang man strik ya ka Haïing tang baba ka job ka rius new hi ka job ka ipai yong haladan linti kumde bajabo te hadan lat hi shawe ban mi no kami no hi na tala si banai tam kala mi na ye berkat baba dalami si banai tam ru kaja sei kamja sei ngim tip shu baba tang kit min sngi tho ding yo sngo na ki pat ba jan ko umlengka ki wan chane kataru baba ngonga ngim dan benta shu nang ni sya kamadu lada kalai la sa si sngi ru ngim itu shu ka kaja Sohtun ru ngam num sya shu bakan ai